Daga jing sokya halor ga jinglong jingban jong sanyi hima sima hanong po constituency kabagi sang san perthai kim khain briu ya kinong yalam jong dong riboy kata ka sang NPP bat ka sang UDP khamtam yaw nong yalam jong dong po constituency bat ka riboy district kata yaw Dr. Didi Lapang uba CBSM ubri chief executive member barim jong KHADC hanin kasngi kata ha ka shipol tarik Januari arajar arpulai ula penyeso ilade sya ka parti BJP da kejing angnut banwan raya ka roy gapar bat kejing bit jing biang jong constituency baro kawai bat kumjuru hapo ka district riboy habayo banikaran bat ne orang ba hadin jong ti kejing yelang ka bola lej ban penyeso ilade sya ka parti BJP uba CBSM ulong bagane kejing penyeso sya ka parti kalong hadin bola de bania kendu bat kinong ilam jong ka parti naga jela bat kumjuru na kiwe kinong ilam jong sang BJP na kiwe ki jela bat ong ru baya ke jingyo ne ke jing pom yo tiket kam dade Henry ku muriu trei untre bej lada om yo ya ke tiket bani kon election ru Henry lada long ke jing hon jong kinong ilam ki bha khmat lada un yo ya ke tiket bani kon ya ke ne election MLA arjar arpulai unang la shushu ban ay ke jing sekri ba kham bha si pai ba jong ke constituency nongpo bat kum juru ya ke dong ribhoi baro kawai jong ke jing trekam jong u menteri rang ba kare dia ji modi bani tip pai ba Narendra Modi rengkat ke konhon ke jong u ki balani khmat hado ke konsensi ke district ban ke state badon hangne ngasim ya kane ke kabu ban yalam sakmat ya pi na ke banta ban yo kalat ban sakri khamba tekini digintin ki bana kalian jong ngakwa ban peso pipi ki parlok Tunai partilang in ngomong tum kedan bagi masih sim lawan syak parti di jempeni kemampuan orang ba bangwan iwet banda baro ti badai jenong tersan sumha wani thapti thamjam magani gani kedak kesin to hagane ka sitang jene gasi ngasim ga kabu ban penbena pajba ekipaj nong song chnong ki jonga ki bahaying ki bahasem ki jonga ki kha ki man ki parlok parajor ki bai ki bathon ki parlok non tribal ki parlok karbi ki basong basa apo ka constituency nongpo kumjo ro ka themri bhoi bro kawe nga saudei ban sim kane ka kabu ban penbana kumne ha ka jiya lenti jinga nadu usnam ar hajar lai nga yo i ya ka dur kadar jong Dr. Didi Lapang kum ukpa jong dong ri bhoi bar ukpa jong ka Meghalaya jingi desi sha ubreu wi i jingai ban yalam ya ka jaj ban reu jongi ban wan ra ki development Henry kat badang mi kisngi ha ka seng kongres kim khen breu shu Dr. Didi Lapang nga tang chi i ba kim khen breu Dr. Didi Lapang nga mi no na ka seng kongres house nam arjar khat nyo bad hadin kata da jing mi lenti ba le se ka seng kongres kamla shu ban yalam ha ko badai kamtip ban burom ya ki reurang ba nga kermen bahaka seng NPP usnam arjar kan yaw ngalarung daga bakermen baki bayalam ga seng NPP ru kin aga jing sekri kumala persyang Dr. Didi Lapang Henry Pause haki khandiat snem ndang ngalarung hapo ka seng NPP ngai ga jing alam jong Konrad Sangma da perthan ya ga jing alam jong Dr. Mukul Sangma haki por gi beldep bom khenbreu ya kino alam ribhoi jingi kino alam jong gari khasi ngasami no naga seng NPP ha usnem ar hajar ar phowei but how news nam arjar arpoweng ala mi no naga seng NPP namarba kim nyau breu ya ki paj jong ka dong ribhoi jingi ki bakwa sisa ki batrang sisa ya ka development namar nga kumu breu wala persyang ban sekri kumu MDC ngala persyang ban wara ki project nga persyang ban wara ya ka jingdon kam jong ki paj ba jong ka nongpo konsi bat kumju orga tem ribhoi kini ki breu kim sunyo ngala ban kedahang ne ngalapan nadu kapor jong sarkar umukul ya ka foot over bridge ban ka flyover po nongpo kanero kam urlong kim kwa ngala persyang ru ban penkre ban approach ya ka department concern ban wanra ya ka nongpo town jengi ka babiang kinala biang kilenti kisingkin kata ka delang ba ka flood control ka ba arfu arklur kata ru kim pediang kim push ya ka project ban umdei tang kata kilara ru ya ka project ka mga persyang ban wanra ka mega food park kumbasan thau klor ngilara mars nuan ka sarkar NPP kataru kim pediang kajaga bikin ai po riboy kilera penban sepo garo la persyang ru igane ka 133 kV jong ka electricity ka ban penbit penbiang ya power line po riboy district ya kaneru la lera sa full bari ban la persyang ru ban wanra ya ka project ka bakaddu kata ga dalam ka solar power project ban ya kendu ya gino yalam UDP da ka baong ba so bahaya kendu se ya gini gino yalam jong ka
jong ka company ki ba mut ban set up in a project ban ai kam ai jam ki beru jingi bat ban bit ban biang orkan ka than kiru kim tre ban ya kendu te haswa bakan jot ngaong bawha mangan mi no balingin apsa ya kata ka seng yudupi ka bangi sugarman ka boong ila de bangi rilum ngi ijaj ban rew henry ki kam kim tre ban tre na kata ka daw ngam ban se ban ya thu i pajba ban ki pajba ki khot yanga ki ong balai pin susong ale persiang bani alam ya kalenti ngi kwa ya phi ban tur seprang ban wan ra ka development pokodong reboy na kata ka daw haden bangala pej bania ya jeng long jeman jong ki nong tre jong ki parti beper ngayo ru ka jeng selok ndei tang napok ka konstituensi ngalayo ka jeng selok rakat saga district ngalayo ka jeng selok saga state level nadu iba elhek nadu ba Ernest Mauri kum presiden jong ka state BJP ngalayo urbani kendu ya ki in charge jong ka north east kum Mr. Rituraj nak kata daw kapan scamming abong ba pleng kadon ka connection ka ba scam ba nadu na Delhi hadu ha state hadu ha district but hadu ka konsi nak kata daw ngashim gani senjam ka ba ngaya thu igi perlok ong ba hangta kadon kalenti ka ba bit biang bat kata ka dai ka sang BJP nak kata daw hagane ka sing pan pau ka jing sokmen bat ka dak jong ka jingkermen balang baka seng BJP kan la ban ai ka jing syakri dengan khot ngawer ki pat baro jong ka rikhasi penar bakin so thu ya ka jing koridor jong ka development bat ka jing buram ru ya ka riti ka dustur ka jing buram ru ya ki rit pat te na kata ka daw ngai i bah ka BJP ka don kalat gelti bayo ban ya keren sendan mdei tang ban suhalana na bar na surok re ngi yo ban ya keren hak leti ka badai hakami jong ka jing thau an jong ka BJP nado ka legislative assembly hadu ka parlimen barengkat u prime minister Narendra Modi te tanggini gentin ngasudai ban khot ban wer ya ki parlok bakin suthu na ka benta ka jing koridor jong ka roi ka par bat ka jing tip lam ya kata ngangadai ubreu ubakwa sisa ban ai ka jing sekri ka song ha ka parti ka ai ka lat yang ngaban le ngani le be lada ka parti ka ong to ye tre ngai tre be namar ngadai ubreu ubakwa ban ai ka jing tre lai ban pan klan namar ba nyu i sisa ya ka jing sak ka nyon ben ya ki nong rep ya ki businessman ka jing cha nyon ben ya ki khana school ki ba myo ka jaka ka popular ka biang ya i ba ha ka sang BJP ka don ka jing ya trailang na ka ta ka daw ngadon ka sim ban ya trei ban pen klan ya kikti kamon kiti ka diang jong ka ne ka sarkar BJP